Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki khubor bamantagasngi. Uba Gilbert lalu ublalit rungno syakaseng Meghalaya Trinamool Congressman haga khatsan terik uno opera ula ai ka jingkermen yikipat nong kershan jeng u hadian baula ino nagaseng People Democratic Party haba pensngo syaulat pathai khubor hadian ka jingyalang baladap long ha office Meghalaya TMC Shillong. Uba Gilbert lalu uyathu ka jingjit jeng u ya ka TMC kadi ka jingbatha jeng kinong kershan jeng u ban penyasno barkati ka seng. Nagaliang jeng u ula benrap kam dan jengmut ban ya kersum ti lang haka sorkar MDA yala di lada udan jingtmu banyale kai politik hausnem arhajar arfulai namar don dak sniu haushimen kumta ka jingrung jong usha TMC kadi ka seng ka betrei ki badung kat kum ka jingpran jong ka mamata didi ha kapor baga wan sheshilong yathu ba lalu ha ka bakimat jingdawa jong upat ba kum ka ILP berkaktin khasi kalong ka badon kambha ban pentrei kamno yathu Gilbert lalu Ubu jingkeli yakni ke sorkar MDA minta haba baro ki hinru phongut ki MLA kiladep shimrai ban kershani kaktin khasi ban rung haga kernet ka bapra jong ka riti senshar ka ri ban yo jing itu penban ka sorkar ka yo thia ban bud dien ya katika kam uben rap ki seng bhalang bar ka khasi auto society kalalle ya ka jong ka kamram ban tenru ya kaktin khasi shadu sorkar preng ka sorkar jilla kale ayu Phi kublish buni firu hagabani konge kalong ba ngi nang de kibrang khoi habong kibrang khoi tingi kwa bodon ni haki parti ki bompat don hapo bompat sensyar hapo jela jongi te pinishim borok ki parti bodon ki don hak MDA government te kalong ke ki ba la la ngi tu khu bar ki paj ba la shan mar ki paj ba jong jela jongi bun ki panang start Tarau kilai ilut mo haki social media menta hak siklimat kilai ilut ke ka jingja ka baja ke komle ke ki kam ke ki tin ke jinglong poro ki ba sarkar MDA kale hakine ki sansnem te natak daw ka plong iba habang idon hapo ka TMC kali ka parti ka bang idon sabar jongga MDA bat ngidang yo ban ke ki balong persya ke ba sarkar kaya la nakipaj ba jong gejala jungi kata kasong haki berusimen yang om semjit kaparti lagi jit kipaj ba tidak kipaj ba kijit yang nongelam jong kasong hau tau nongelam joki banyak keren banyak debate dari hak kabinet dari hak nu ka benta ka bagidon kum peranong mikmat tendai badong kumnu kat kita ki MLA ki bangi na jit kinsya yoroj ya kata ka jinglong ka joki ya ka bakila keren kila kre khmat kipaj ba ada ki aila ba WR kin yoroj tika dei ki menja ba kalong katarkom tendai kanong pi ngang simil de simet kasong hanga simet dei hanga hinga sotu ba ya ka konflik ba mi khmat ngan hab ban sangap ya ka sur joki paj ba ngamla ban sangap ya ka sur jongnu ada kalong hakata kom hakata kapor ngam tharai ba kadai ke jinglet don bor ka jongu kadai ke jinglong yang ko jong borok gitu kidong mi khmat ki ba ngi jet na tardau uwe ureu pila ban ong ba ulong diktator tendai ngai lada porok kita kemeli ki bangi la jet kum kiriu paj ba naman ki konsumsi ngam trai ba kendon kum kata ka jingle don bor pi kum nadu ka mo habu breu lebu ya jaj breu nadu budang sinaru ulai da kaktien tang da kaktien tolong kata long kata long tang da kaktien dia kata kum bangi jo ngi sini di jela babun jela kristang ngitip syai kada dia kata terdau ngi lebu yim jaj breu hinyo trap idol la ka jong kaktien te habang idol lagi jong kaktien kadai kamram jong habang ilayo lagi jong gejala ilayo lagi jong kinomi khmat kadai kamram joki bakin budien bakata kaktien ke bau blei trai kena nombor thau la aila bangi nginya keren ngin sothu ngine syai ya ke jinglong jingman hakelang gejala jongi ling bak kaktien te terdau baki ngongi pi baki hab banlong so serius ban budien khnang baki kan long be janti kat kum jingkwa bat kum kata kaktien ke bau blei nombor thau ulai ngi jat budeo ke karpang ngin keren bat ngin tho hak kaktien jong tangi bawa jala jungi kejat beri boleh siapang bah kalian kejing nang kejing staff ngila pun compete bagi kejat beri joki pertai ki basta ni sorong banoi kata kejat beri jungi basta tendai la sanpo snam ngiyo jong jala hadu menta mene ngila i tang kata kejing kwa si jingkwa bagi kwa bani ono ken kasi jungi bakan rumah ke ichido kenang bagi kena jungi menta kejuk ke competition wall bagi ong ini yo bentho dak tin lejong beri tin lejong kenang bagi yo sibun kita ki officers kasi duit ubiang ban penia ya gejala ke jungi kumbolong ki state tendai hadu menta hadin balapas mo kilaya bun ki jekran wat ka kasi auto society kilai ban budien sadu sport sarkar kimi lengi hadu menta kam sempoi si iru
telese kadai kamram jongki nong hikmat ki jongi ki bangi legit kita ki legislature kumnu bikin bodien om bangi ji kumalong mentah kini kisngi shu he ni atang ikut khubor shu he ni atang ki tv ban pawil dia bagi lak le ndai la kim sham bodien satia kim long serious ya ini isu tendai kabaik than lada ki bor jong ki seng bhalang ni ki riu pat ba ni kinu kinu scientist ban bodien ndai kadai kamram jong ki nong hikmat jongi kita ki legislature ki bagi lak jit bakin bodien ki long serious ekni ban ngam tharai balda ki long serious ba ka ten khasi kan ya la ndai kadai ban wan bo jala jongi ban ngi di banior oklo yang ten khasi pi ngang jukran ki jingalang ki bangale keleng-keleng mo ki dong ki snong bangala i kadai ki jing syai kata hak juk bo menta lami istang ki businessman bar ki hespa tinggal juong ki jingalang ka syong ki pai ba jong ka jala ka jongi kham tam mongi mi po ka bri nyu frep hak bangi don bun ki seng bahlang ki balap percaya gini bun ki dong elam snong ki bangi juburom mi girti stor jong ka bri lu jong tenda ya ka jingi le am taw arjar al pulai ngajuong ki jingalang ba ka jingi le ka deh preng ki bor jong ka spa bat ka bor jong ki pai ba bat ada ka bor jong ka spa ka telep no ya ka tak sar khadar ka kam ka bekentang mau ipi nadu ki khon samla nadu ki long kemi ki habat perkhat karai jong ka sibut jong ki long kemi ki rai ya kaloi jong ki khon ki ti bat ki pateng ki jong ki bat karai jong ki khana samla ke jing start wa menta ada ki baklai karai ki rai ka bor jong ka spa ngajuong begini khana samla ki bun apre jong ki don benta ki seng bahlang fer ki don ki society ki fer kam dei shu ble ha hirai ya ka bor jong ka spa ngim dei shu banyara plakat support rock lenti sengkeng bangi won ke employment babalai ki khun jongi kilanang la start kim don kam don jam nomor ka bor jong ka spa kan senchar tendai la piong maka sibut jonga kalong ka bokodor dikat mau pirai ki khna samla ki raya kaloi gelo jong bat ya ki pateng ki jong ki bat ki kimi ki paru kaju kalong hatar kom ba ai ba ka bor ka sibut jong ki kenrai nang ni sikhmat bakin songthu ba ka kam senchar khadar kam dei ka kam ka yakhi kam dei ka dei ka kam ka bakentang khnang begini yo ya ka senchar khadar ka bakhuj ka basuba bat ka bora ka jing motoi ya ka jalla ka jongi kejingi jonga nak sang PDF ho ngam don ngunu boi pat ka nongrim rai ngasi iba kidang dei ki parti ki bakhamret den dei kesem jingi mo hak jingi trai kam kini kita ki babun ki den dei ngasothu pada haju opor ru ba kam ko balong no ka PDF ru kadang don lang hapo sarkar MDA tika yang ila syai kum ki kertong ladon kinu ki jingkili kini kita ki bangin kren kum nongin pensyai ki pat ba lada ki ong ba phiru phidon lang hak haju sarkar kasam jinge tadang oi kum ki bri brang khoi dang suba ngi songtrat hi bangin don hapo ka parti den dei ngong pi ka bakong san e ka dei no bri hisiman ka jinglong jo bri hisiman ka PR jo bri hisiman ke ke bau mi sakani galti na tadang oi pi ni hab non hakini ki parti khnang ba ke bangi themu mo kum bangi la i ba na kaliang ka Chief Minister Joko West Bengal apa kawan ki dia singi ka Didi Mamata Banerjee kalau syai ba ka jingmut jong ka trinamul ba mut nam ta ki grassroots kata hi ke jingmi jonga sini ka thongru ban pet nam ta ki baduk ki bajenjar ki basyamnat banyo banyarap iki bat jon kam jong ka jat beliau jingi ba jong ka jalai oi